Kala long ka jingja bas ngosi bat klempoi perkhat iki arngut ki shipara, ki belamat iki jingdu no ialah ki ying ki sem ki jongki, haba ka ding ka baklang bahak leo ban bam shnyam, ya ka ying baki shong kisa. Ketika jingja plu ying kala jaha ka shnong umrang ksai nong po ribhoi district, ha ka miet khat wei tarik nai wing, ha ka por kumba praba je AA, hanrei sham ladon pat kano ka jingja bas ngosi. Kitra jong ki ki ying ki bladu no ialah ki ying ki sem, latip kerteng kum ka kong anti Mary tongwa, bat ka kong Merita tongwa. Kat kum ka jinget hu jong ka kong anti Mary tongwa, ba ketika jingja kala jaha ka por praba je menmiet jong ka khat wei tarik nai wing, ha ka bah ketika por belaja, ladon tang saungut ki kun ki jongki haying, bat ukpa temen jongki ubat ya pang haying, bat ka badon bok kalong ba klemdon kano ka jingja bas ngosi ki saungut ki kun, lembat ukpa temen jongki. Bat ampal laban tip ya kadaw halor ketika jingja, bat na kalian ki nong mikmat ka nongpo constituency, harangkat ki nong yelam bah kmat jong ka nongpo block congress committee, bat ki nong yelam ka youth congress, mars niyo jingtep ya ketika jingja haka step jong ka khat ar tarik naiwing, kila lej mar sya ketika shnong ban ya kendu ki arteli ki long ying, ki bala syam ya ketika apot. Bat na kalian ka jongki, kila ai ka jingyarap sya ki long ying, kat kum ka jingdon kam ka jongki. Ini pecah membelat tensi belat dan nyerap nak yang macam ni tu kadang-kadang orang clear buat senang kadang ke bah nyami senang nyerap yang nomor bakadon tinggi semua buram ya kata tinggi ni ya rap na kalian kajong ni ya ketin kat bangi lah yang pasang pek nyerap itu dan bisa tidak disot kat bah kot kat lah pasang banyak dan ketilah tapi tah kembali mak laong dem tah pasang ni bania dan bentah mo ke bala ajar ring lek unu in sepet je ke ba nilak man era